Kidon amduna ya santli ki jingbakla ki babo nangi ki Kristan Katolik ni jule habangi shimbenta hakamas pakhut pun sien ngile klem da tip bakadei ka babakla hangni ngi kran shapang ki dak ka rukom yeng bat ki khilmat ki bakit ya ka jingmut bajeliu tungin ya pet kita ki jingbakla ki bangi jule bat ai baka ka bangi tip menta kasngi kala ban penkala junom ya ka rukom shimbenta jongi haka Eucharist pakhut. Kabaningkong, ka jingbam shim kia ya ka rukom yeng, rukom shong, bat pandem khosiu. Bu nangi ngi perkhat, baka rukom yeng, ka rukom shong hayeng mani, kamda long than ka bakong san. Ngi perkhat batang bangila shim benta kalabiang. Hoot, ka jing shim benta jongi de ka ba IT ala ka donut sya ublay, kalong ka bakordor hadu kata-kata. Hendrai kumnu ngi shong, ngi yeng, kapan pau ya ka kabadon hapo ka dono jongi. Kabalang ka ai hangi ya ka ni ka rukom, kenang bangin la, ban mani ya ublay, da ka jing ri ublay, rengkat bat baro kibaya shemban talang. Ngidam krup hakapor ba penkela ya ka met bat ka snam ukris. Kapor ba ukpu bat ka wan ki kelalong ka met bat ka snam ukris. Ngi yeng ban pen i ya ka jing penlet jing mut ka jing buram bat ka jing long bala pen kre kam tam ha ka por ba puli ya ka gospel ka jing duai jong ki riunget bat hadian ka jing terwa ngi shong ban sngap bat ban puson ha ka por ba puli ya ka ktien ublay bat ha ka por ba ulengdo usneng ukraw kabaar ka jingbam dem khosiu ha ka por ba pen kala ya ka met bat ka snam ukres ka jingdam khosiu da ka jingriu blay ha ka por ba pen kala ya ka met bat ka snam ukres kalong ka we na ki jingle ka bat dan jing muttam ha ka mas pakhut ka dei shapang ka jingmani jongi ya utrai jisu kumba ushipai udem krup ha khmat usim ban pen i ya ka jinglong ba yaine bat jing buram ngiru kumju ngidam krup ha khmat u jisu ha ka Eucharist pakhut da ka bayo mat ya ka jingdon rengkat baken jablay jong u kani ka jingdam jongi ha khmat u blay ka pen i ya ka jingklan bor jong ka jing sngoret bat ka jinget hangni ngimkran shapang ki riu temen ki bamla shu bandem khosiu lani kinu ki badon hapdeng ki jingpang jing stom ka balang ka ailat ban shong hakum kini ki khep Hendrei ngi deipat ban ngu yala ka kli da ka jing sngoret ha ka ni ka por pakentang tam. Habangila bandem khosiu tungin ong hala ka mensim. Ku try jonga bat ku blay jonga. Bat hang ni gin sayo mat shisha ya kata ka jing maya ublay. Kabalai ka jing buot ya ki jing kren ulengdo kam tam ha ki benta ki badai tang jong u. Don kipor ngi buot lani ngi pasyau rengkat bat ulengdo haki benta jong ka mas ka badai tang na ka benta jong u kam tam ha ka por ba ulengdo uduai penkala ya ka met bat ka snam ukris kum ka nuksa dau lembat u bat hau kini kide ki kentin ki batang ulengdo udai ban kren bat ka benta jongi ka long ban shashkor bat ban jubab da ka jinget amen kani ka kentin amen kalong ka baklan bor hadu kata-kata ka bamud hoot nginget ya ki baro ki baladep kran da ulengdo ka jinghikai hangni bangim dei ban but ya ki jingkren ki badei ki benta jong ulengdo kamut bangi dei ban sngap jar nadu pasdang hadu bakut kamas henry ka hikai ngi hakanu kapor bangi hab ban sngap ban kren bat ban jubab ka Eucharist pakhut kalong ka bakentang tina mar kata kadai hok yangi banginya buram mar kelyang kenang bangin la ban sngow thu khambha ya ka jingkordor jongka kabasaw ka jingklat no ya ka jingsha jingit shwaban priang ya ka communion bakhut bu nangi ki Kristan Katolik ngila klad baka balang ka hikayangi bangin sya jing it shikenta shwa ban priang ya ka communion bakhut ngimde ban bam bandi laj no tangka bat kidawai kani kamde ka jing pen shitom yangi
Henry kade kalat kabangin penkre jana yalade met bat mensim ban pediang ya ujisu ha kado no jongi. Kajing sya jing it kawanra ya kajing trang bat kajing sliang. Habangi tangan kade kajing bam kabapen kedang yangi. Habangi trang ya ukris ka yukharis kanang kam don jingmut. Wat hakapor kabat lingkot ru kalaban long kapor jaga jing duai bat jing penkre. Ngidei ban pendon kam hok ya kata kapor kum kalat ban ong. Ko jisu ngapen kre ya kajaka na kabenta jong me hakado no jonga. Kabasan kajing kerke habalaj syakamas. Kidan kipor bangi poislam hayeng mane. Bat ngi miru na yeng mane hadin bangi lapediang ya ka communion bakhut. Kane kalong kababakla. Ka yukharis bakhut kalong ka bak kentang hadu kata. Ka sedang nado bauleng do ule ya ka dak kading pna bat kakut dakine ki kenten. Kilaj suk ka mas kalawai. Dan na pedang jongi ngem apshu ya ka jingkur khu jong uleng do. Kane ka jingkur khu kadai ukris lengba uleng do uba pha yangi syaka perthai kum kisaki ya ka jing e jong u. Ka jing duai ha ka jing jar hadien ka mas bakhut ru kaya rap yangi banya syamat ublei uba e yangi da ka do no jong u baro. Ai bakani ka khubor kanya rap ya phi baro ban kan mau ka ba ka balang ka hikayangi habangi shimbenta ha ka yukharis bakhut.